Dreaming of becoming a doctor, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Ki pajba ki belawan ban ajeng kershani ki cingeki joko Voice of the People Party VPP da kabaya tawere secretariat akan rodrek naila raja penriau ki lapan pawe ki cing sokya lo ki cing sangap jar jong sarkar ya ki mat cing dawa habakran si kilat patai kubor ki katto kaningot ki longkemi ki belawani shemata ki cingeki ki lamba ki cingdon lang jungi galong ban ajeng kershani ki VPP namar ki mat ki belapan pawe ki long ki bakta e galawe ki kun ki jongki Kilang bakim wantang namta kaseng, dari namta kalawai jongki khun kiti, berki kuat bak sarkar kan sengap ikasur jongki pajba. Kilapan pauru ik jeng sokhiah lor kom yok kam yok jama ke jela, dak ba ong babun ki pajba ki sngau bak ki bayok lat ban yok kam, kilong tang ki baran cede ni ki bi itu bak ki beriu ki baran nakabor. Kum ki pajba ni wan hang namar bang iyo iya ki snem ki balai barok berhadukan tahi ki por ba kum ka sarkar kam jula bat penhunnya ki pajba kale ya ki bam snohun de bat kumjur niwan hi ya kapan kersan ya ka parti BBP nomor ba ko ni long ki ba bamnang bam start ki babi de ngisong tu ban yu hi ba kum kinong ya lam jong ka BBP ki don kita ka por jing start ba jing sampang de niwan na kata kadau ban kersan ya ki kenang baki ki ba kum ka parti bat kum gi pajba ni dawa long ka basiso ui bagane ke dawa juga VP kelas lem ha ke ji ju pi ka sokar baka snap menti ke ji ju pi ka sokar MDM ta VP pa habade kom trekam jongkar ni kumno ya kata te ni gi babi te ngimnang mo ban coba than ya kata lani sibun than rei haba baro si kata la shubu la dawa si dawa mo na kawai kapor si kawai pat kapor dan rei ka sarkar pada jelang-jelang ka sengap menti de imban se kum ka parti ki hab ban bu biang se sisen kita kimat jin dawa nang ba inyo i ka lai ka aino ne kum no kita ki jing dawa kum ki pai ki wana eko namo korwa ya bun ka jingmut jangi panginuan sini sa ka jing ya ba kalong de bangin election sheet de bangin elakluit jingmut bangin ni kan ni don ge jingkit clear na bata jingkit kon kiti jongi bangin yela ka hok jing sisha mangi kumigini gisi ki por mata ka sarkar ka permisi bon ki factory ha gari jongi kamtam gari jongi ge long kabari pa la da bubun tan gini ki factory te ka jaka jongi ka sarlong ka basniu kan kamar kani ka factory ka permisi bon ki jakya ki jingpang ki sistem ki babun cai ke sonra te ngi kun kitrai ringi kwaken ba ka sarkar kan sap kan yang kirit pa pan kan man ra than ni gini ki factory ba he a kisnom jongi ni kwa bakin ka sarkar kan ngap lang ki inong song snong amta ma bangi i kar ba ki marrep ki jongi kim la man panya yo habangi le sha yo ban die ki marrep ki jongi ka sarkar kam itho yang ki no rep kam ju kan tie yang ki no rep kam tam le ba kini ki por bam takit tan ba ki mar ki mata ha bang ni jing desa yo bon ding tengi ha ban the no se ki no la ndan no thiet tingi ki no rep tingi do jing kermen em ha ba ki wan ra di factory la da ki try jaka kin yo kam hang ta longi ni dan jing kermen henrei ki ba yo kam ka ta factory ki dai ba ki bana bar jela ki khasi jungi kim judan ki ba yo kam kin da yo kam tangi kam di bar ya tingi dawa ganya ke sarkar bahkan trihok terikat kumka ka dustur kan tang kiwan ai ko na bor bangi wa hai habe de bakaru kom trekam jone ka sarkar MDA na be ka puli puthi la koi benta bi kumno ko ni kala hiar sisya ki kon samla jungi la ki lei wat kam kim yo kam shu da ka bakhul ki lei kam da ka ba ki don ge jing ye dei ki don ge jing ye dei bat ki khmat ki tu ki khmat ki ba ye dei hantu padhadu ki kam sinong kam tharu menta kilong ta la da ki tu ki badan je dei kin yo kenya ki tu ki scheme ki kenja kino ki jing ai jong ka sarkar ada kim dan jing dei bat ka MPP kinom yo ya kata ka jing rap maki namar ba kila dak ong dai dak le ba ki tu ki bom dan jing dei hi bat ka MPP kinom yo ya ka jing rap ti so do jing kermen kila da ka sarkar kan pi silang kemat ta ti hang no kan
kan long kata ka jai ben rio ko bakio yung si tingi ni do jingkel madam dada ka VPP kami te ni hab ya kerjaan mereka bakan trai le kamta mereka kuat ke suba di klam kano ka jimam sat ni kermen bakan nang trai bahas isu nang ni sikmat Ni kuat jingkelan Hai ni kuat naman bangi kuat jingkelan ata kadang ni wan sini ni penlut la kasi la kapor la kapisa banwan don ktilang ini Haka cukup por wei rong ba bolawan Kersha ni jingi khi long bu kurman bagi ni jing dawa kin poi ka thong ba khmilti bu sarkar kat sim khia long ba jingr par ka long ban wan ra jing bishar hok ba ka lat ka beran kat ya boro ki paj ba hak jala boro ko wei Nuan jangan jingi khi tentang sini bangkar mereka jingi Kershan mereka jingi teli jong kari kasi wajai perlu nomor kanek sarkar jingi ta kala lebih pelat jingi ki baduk jirit kira ki nongrep mulai I baro askatu na baro si Thai put saudam ni ka bodar kene ka sarkar jungi ka klempej lem yang ki nongrep ma ni dawa ya kene kamat bat kamtam ya bat ya kiwi jung kam ni sibun ba ya kanjela ma kade ban perkhat lem nak benta jungi pejba ngai da kam perkhat lem ni bari ate kan poi sei kata kari wajela jungi nak sedang ban yar asut ban bakat kiu strang ma Tada ka sarkar ka le la kaman yang iki dit kiria ka pet kam chuma di sat ka sarkar ka di pet kam ka di bang sutu lem kan yaki pai ba no song sunong jong ka jalam ma Tek ai ka jing jong pi pan nakane ka jing khi man ta ka singi ma hindi ka jing khmi nanti jong I ka ba ngiwan ta singi ne bu sarkar ka di bang snap di mat jing dawa jong pai ba tama mat jing dawa kita kinong yalam jini kinong mat jini ibu akmat jong kini ki minister prestu berat tapi harap sebab halang har jadi bangsa bersnap di tempat rit jungi kibarit baria baru bahkan lebar ni sebab bahkan relang begini pajba bahkan ni kesan yang pajba kita ini pun pajba Ini sok khmat ba ngimyo ya kata jing dawa ya ka hok ka jing telilang pa ba jeng ka jela por kowe tak tahi Habatin pej bahaki kashap plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya